Shukor nakaslem jong unongsan hima. Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles hane kasngi kalaleje kendo ekinong hikai kontrak ke basong sya thangan Hamadan Malki bat hakanik jinglait yakendo nagalyang jongka MJACCV kalono senyang daki bat kaklukus na kabenta kini kinong hikai habai kran bekinong tok kubor presiden ka MJACCV uba Wandon Bogjarwa ula dawa na kesorkar maka dai bentung kambiang yakini kinong hikai kibala sya pendukam syusyu nagalyang jong presiden ka MJACCV ula bu ya kejingkeli ya kesorkar habai dai bat kani kejingsya pensenge yakini kinong hikai kibada kibun bun snem kel ai jing hikai ya ke khna school bat ek school ba pher ha kajela uba jerwa ula ongru balada kesorkar kasim bakini kinong hikai kimlong ki babet ban ai jing hikai ki khna ki certificate school ki bagi khna kila pendep ru kidai banam traikam namar ki yo jingnang jingstat na kinong hikai ki bamlong ki babet ban hikai ula ongru ba kesorkar menta kamlong ju kesorkar na kabenta ki duk kisuk hanrai kadai kesorkar na kabenta ki businessman uba jerwa ula ongru ba kesorkar hadu menta kadang penbiang ya ki MLA ki balarem no bat ula ong ba ha kajaka ban penbiang ya ke jingdon kam jonggini ki MLA kesorkar kadai ban penbiang na kabenta kini nong hikai kontrak ki basong syathan bandawa ya ka hok syusyu ula berabru daga baong bana kalyang jong kaseng ka ai ka kti kamon ka kti kadiang na kabenta kinong hikai ki basyathan ban kila ongru balada jia AA ya kinong hikai kesorkar kadai ban sim ke jingkit khli bat khamtam umentri katanat kapule poti udai ban sim ya ke jingkit khli nagalyang jonga hi harkat ba konhon mo ngi wan hang ni ban ai men sim ya kini kinong hikai kibala ya song sha than mantala jan san sngi te nagalyang jongi hi kum ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle ni pen pau ke jing smusi ka bakrau halor ka jingle bam sutnyau ka sarkar ya kini kinong hikai kibala surf mantala daki bon snam mo na wala kilong kontrak bakana andre ka jing surf ka jongki pada lade de pos nam kidon nang peneng kinong hikai ki ba la obare ka itru te sano ka lowe ka jongki kin mo manta hang ne ngani tu ipi kin chuwang kan sangasan ya kini ki no hikai ki bla surf ki ong bakin patlong fit na ka banta bakin hikai baki khampas kita ki berkhot te kemut ki ni no hikai ki ba ngilai kontrak manta hang ne kilong kidon kinong hikai ki bla hikai ki pos nam ro ki bla kharsan kan terus nam te kemut ki khna ki ba hikai kini ki bla pas matric lani ki bla pas graduate manta ro ngan tu ipi ani ki bla pas class 12 manta ro kitur kim long fit chu nem nei la ta kini kinong hikai ki long ka government ko ong ba kim ong ki kim long fit te kemut tu khna ro manta habis dang meng lu kelas aret ke beli ke government pada kapadiang yang certificate jong ki baki pen pas ki lani baki hikai gini dem dai te ke la kani ke jingle jong kani ka sarkar MDA mentang asudai bang kadi ke sarkar ka ba ka bam perkhaten nak mentau pat ba kamdai ke sarkar na mentau pat ba ling ba pat ba no pat ba no kamdai kolong ta dai kani ke sarkar kong jingi kolong ba kadai ke sarkar jong business empire mo namar ba kamsim la perkhat chu nam ta giret kiria te kumjuru nga chu ong ba nga chu ajmut ang ne bat ngakran cha hiru ya kini ki MLA MDC bat ki MP ki chairman bro ki badan apa government bat ki bakhan trekam sho ani ki blarem no ani tu ipi ka sarkar hadu kan menta kan penbiang ya kata facilities nam ta jungki kum phnyang kidang yo kata arspa ngani arspa sanpos silitar arspa litar kum phnyang haksi benai te plus ang ta ka mobil ru kiyo nang ta skiwi ki jingyo nang kalyang ka government ka penbiang nam ta kini ki MLA ki MDC ki chairman ha ka ba ka sarkar hadu ka menta kanang penbiang mo kemen sui kran mikting masalah nam ta arspa litar haksi benai da khanya ka dor menta jong ka penbiang lawan kan no lawan ki arfu arjar te nang kata ka arfu arjar segiwi facilities pada we burung ni te pila suwes ka pisa la kono no de arfu lang haksi benai te la kono kumno ngani tu ipila haksis nam kan wan kono te balai na banta jung kini kino hikai ka sarkar kala iban stop no ya kini ki jing ai ya kini ki facilities ya kini ki nang hikmat ki blarem mo ke ba lani segini ki nang hikmat ki ba nang trai mentaro bakin penduna no ya kata ka jingsim ke jungki ya ka hok jong pat ba namar ba lada menta ya kini kino hikai contractual basis mo ngiso thoe ba ong kontrak nei ndrei konsong no contractual ka basis nam dei bali tiki pa continue hadu nadap tiki pos nam hajing sakla dem pendu iki ha kapor bobiang ndai onda kapor iki kam don su makin nang wat kam so we kin pendu ang tataka ke jengmut dong sarkar
kejengmut jong sarkari kalong ba ki ko ban ksi no snon ya kejai ban reu jongi tedeng mat kadau ngi ki kum kaseng dinong nya kali hi peramjur ya kini ka jingle kuman ke sarkar ba ka jingle bamsudnya ke sarkar ba ka jingle tomet ke sarkar ya kino hikai ki ba ki ai ki jingnang stat namta ki longdien ki mandien ki jongi ki sok sentiu ki jongi ki dei maki ki ai ki jingnang stat te wat mangiru ngani tu ip kum ka sengin nong nya kali ngani tu ip so ngan yo license ngani tu ip ka an ka ong bang ndan kam yo certificate pas 8 ten rei menta la mangiru menta ngi yo ya certificate pas 8 da ka dan gino kai bagi kai kontrak dan bagi kai ki no kai naki office sitting tingi yo ta certificate te kamut lada ka sarkar lada manta kampen scam iki kalong baik ke ba nakaleng jongiru ngin mi sakmat nak menta ban ai kakti kaman tiga yang banyak kersan na menta kani kejing le tamat ng sarkar ya kini kinai kai skul ki ba sim snon ya hadu senjam nong ban song sat kan namar ba kadai ban ong makin song sat kan namar ba lada menta pin penduk kam ya ki ban kin wat kam sawairu kimio su te haba kimio su thamut dakai pakin trai ki khon ki ti jongki lani ki lawai jongki longdien mandien jongki badan hapo hayeng hasam jongki kamdon su kalawai ba pernah te mentoi su hi ruban ong banengin ya sakri te kala dei hi banong supni direct bino ba kata kam ban sat kan te sat kan kamu lada jai pat ikini noi kai nakaliang jongi ba kanhon rung ni tu ipi ba sarkar ka di bandan ka jengit kli kani ka sarkar MDA hi ka di bandan jengit kli khamtam le education minister mo udai bandan ka jengit kli ka bakrau lada mau yo ya kata ka kerdan education minister ngai tu ipi lada klam yo ya kata ka qualification ka babiang lada patlong educated te kamu numyo hiro kumta ndai lada mau song tho ba kata ka jengyo certificate jong u bolong well educated lengba gina kai udai perkhat nam ta gina kai lada ka jingyo certificate jong u pada ka basu yo thit tu na e te kata ngim tep dei hok bu unsa le ben hadu na ni gina kai tengah sudai ban ong ban kentu nang ni sakmat ba la kumno penduk no e ni ka bah jong kiti yang kini ki MLA MP ki belarem ya kini ka jing ai nak lang sarkar mo lada we MLA we chairman we MP belarem ngai ti bidang yo igni facilities tekan EU nam ta kini lagi baki ki serve nam tau nam ta ki longdien ki mandien ki jongi te nam ta ki sok sentiu ki jongi ki hat ki ber ki jongi baki a ki jongi kai om tang hasor ndai wat kinong kentong du berkhat ngai tu ipi karkum ki jongi jongaru teng dan school po nong kentong le we no hikai habi kai na du kelas A hadu kelas 4 dem dei kata tekum kita ki berkhat ki jongi ha ka ba kinoi kai kimat makin ha pendapat kata kamram ha ka por ka bobiang tilada ka sarkar ka UI ngasudai bakan le nok mardor bakan khat yakren nok mardor kini kinoi kai bat bakan solve no ini problem namar banging sngoram sisa lada kinoi kai kin song saat kan ni kin mi surok ngani tu ipi wala ngingi don ka kardan puli bo peru ngani tu ipi ngi sngoram te namar lada kan kinoi kai ngin poi banyo kardan ka lani bangin ya nang ka thok katar ani mengni nang ka thok ka puli namar kum mangiong hi kari khasi ki jongi kari khasi ka ba tip riu tip lei ka ba tip kur tip kha telada ka sarkar manta ya kata kantin balasim balatang janai de kilong swa manswa ba kinong ba tip riu tip lei te manta kum songno kani sarkar kamdei ka ba ong ba tip iki prabriu kadai ka sarkar ka ba mut ban create susu ya kita ki jinglong tip so tip kre hapong no persam ta kamdei ka sarkar ka perkhat nak menta ka tip riu tip lei kamdei ka sarkar ka perkhat nak menta tip kur tip ha kamdei ka sarkar ka ba perkhat nak menta ka bha miat jong i pat ka bri new trap ne jong ka jelahi brok wei kadei ka sarkar ka ba tip tang ba ki su ki khrei hadu ba kan nyon yakining nai kai bat lada kum ne kan yailong nak menta ka jongi ngani thu ep ba kadei benlong kitu ki khna ki bla pas lingba kini nai kai ru kadei benlong disqualify no nak lang sarkar ka certificate ka ki pas lada kini nai kai ki ong ba kimpot long qualified makin hikai ti kamdon jinge sarkar ban disqualify no itu ki khna ki bla pas lingba jong kini ru ya certificate ki itu pada bak sarkar kala ai ladi ki begini kun itu ka MTEN de ke baboni kini kai ki dei ki ba klem pas ki to ka MTEN de kai try ki ben pi habi dei bakata nakaliang jong kini hikai ki paklam pangas pada kini ki MTech ngani tu ipi kini ki hikai ki bena hafil mo kan ngani tu ipi tang brew pong ki juti suthu ka khapnya te ngani tu ipi kalong bakini ki hakapor baki khun tu exam kadon saka jing hik ka kelas ki hapendam nani ki haplej ban sakri ban ai ki jing sakri ki kena school te hagju ka por ban sakri kena school hagju ka por kani khun ki exam kamlong ka kam ka basuk ndai kiwi pada ki basu khun bi kumtu pada ngani tu ipi kham da sakri ar lai kan rat
kapan sok iki bakin pas kata ke exam te kumi kini pada kum government ka adin perkat dak kumai kan namar la sakri la kata post nem te katuk amtek ani tu ep lada kisim no nak mentak jong kini te kisi 1000 ngut mentak lada kisim no tanam tak ni kisi 1000 ngut tang itu dia ler ru kan ngatrai kala biang namar men soang lami so hukum baki diben pas dia ler tenri mentang ngakli kini bun majority gila pas dia ler ta lang ba simno nakawi ka iu kan ni state subject te lada si state la man penim ya la ki jong ki brio te kan ayu state mi kena jong iru bakin sna la ka jong policy ndai benong ba ngani tu ip kat gum ka 25 state le ngani tu ip ka no ka an ka besna nak leng ka sarkar India dal apa ya sarkar megilia ka don ya ka hokte bakan long bakan sna biang ya ki an makam dei ban but thik pathik ya ke kepala sna nak leng sarkar India namar ba ngani tu ip kata kolong dan padu karai nadu usnem nadu por bakis im ki jongi ki yasan ki tu ki arpsan hima ki yasan ya kani ka IOA ba kinu ki an ki ba pas nak leng central government ka state government ka padang hak pok IOA ka di ban snal ka jong ka an te kata di ka masuk ba nak leng state government la ka kwa ban le la ka menang ngani tu ip angin penikai mengi dapat taksi ya kani ka MDA mamta la kim tip bahai kita ngin penikai mengi dapat taksi la da dai pat bagli atip bagi di ban le nomor dot mo